Kibor Pulit ke East Janjay Hills District hak step jong ka ar penyo teruk yayong ar jar psau kila penlong ke jing pen upstrip har Ratacherra checkpost but yo bat kawai ka kali bolero pick up ke ba 4 don registration number nang ke jing kenrai ke ni ka bolero pick up lalap sia kawai ka top plastik ke bayong ke bang yam san paulitar bat na ke ni ka top layo ban sei ki song jong ki suba jing di penbuat hak jing to oket yo nong nya bla tip kerteng ko mujang let haukip ule thu bolwan ket ikate ka top bat ki song jing di penbuat nadu curachanpur jong ke jela manipur bat thmu ban pen poi se Shillong nakini ki song bala thap aki sunduk sabon ki badon kumba prapusau teli lalap ya ki powder ki balong stem rong so nyamtra bat hadir bala dap tas la penting kena bau de Drok bala tip kum Heroin uniu Drok udon khandai 4 gram bat ka dor yo jong u kalong nyo point ar Klur Tyngka ki Pulit kila Kurup yau teu drugs ka kali ka mobile phone bat kem yau teu nongnya ha ka papen ngat yu ki kendon NDPS Act bat ka jing toket kalaya chakmat Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta ka sni. Lawan Rak Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.